Myntri Rangbah konrat kes sangma rengkat usembut Myntri Rangbah ba snya balang dhar baduba wairat miki Shilla MLE Jawai haka jinga don lang wa Archbishop kejelan yam ba Shillong Musraf Victor Lengdo baru Bishop Ferdinand Dekar na kejelan yam Jawai kila Plie padba ya ka Surok ke bajelan iwe pen Plie kilometer hasnong Mookaswan West Giant Hills District bala ainam haka kerteng jong Archbishop Hubert di Rosario bala klarno. Ia kani ke Surok lasna haka jinglut ke ba iwe pen kendai pulai kelur tengka ban poi sya kejaka sumar nongpang lengba ki buj start jong kani ke juk bala tip kum ke jing sumar da ke aku pressure. Haka jingkran Plie haka ni ke jing elang bagerpang Myntri Rangbah ulaong. Ki jing mentoy ba koridor tam jong ki kampen roy gilong. Bagi wan ra ya ke jing kela haka jing em jong ki brew ki ba yo ban pendon kam yaki. Ulaong ru kani ke Surok kasyongdor tang iwe pon kendai pulai klur tengka. Henry kadai ka nong kenti jong ki pat ba ki ba wan ban sumar yala ki bahayeng hasem ki ba pang basitom da ka jingkermen ban yo jingkot jingkia na kani ke aku pressure center. Da kani ke jing tumu lasna ya kani ke Surok ha kani ke shnong ulaong. Ulaong ru ha ki nyau snam balala ke sorkar kala penut saw hajar klur tengka na ke bentaban shna Surok ha keleng ki distrik jong Khuborjylla. Ki Surok balasna lengba ke Pradhan Mantri Gram Sadak Yojana kila penuh bha nyau pau persen na ki Surok ha Khuborjylla bat Khuborjylla kala yo enam hakari India na ka jing pentri kam yakini ki Surok. Kulaya thuru ka Meghalaya kalong Khuborjylla ka bawan syakmat ban penbiang ya kilat sumar sukher ya ka kwat kya jong ki pat ba. Palat 6,000 kelur tengka lamang na ka pelapisa jong ka sorkar na ka benta ki kampen roy ha ka kwat kya ki pat ba. Ulaya tu ka sorkar kan sekershan ru ya ka Hubert Acupressure Center hakis number 1. Ula banjur da ka baong. Ka sorkar kan saya rap bat kershan borba ya ki jaka sumar nongpang ki ba ai da ki dawai kenban ki ba kem bat kitu ki ba sumar nongpang da ki buj start tenrai nang ni syakman. Uba snya balang dhar haka jingkran ulaya ro ekipat ba kan ka shnong bat ki shnong ba marjan ki bala sei borba eka mensiem ya it bat ya teli para nong shnong. Ulaong kan ka de ka mensiem ka bawan ra eka burom bat jing sngu sarong ya ka jelahi baro ka we. Ulapan paru eka jing kemen baki sistar kilawan ra eka ni ka rukom sumar nong pang wat mai ha kan ka than na ka benta ki jing mentoy jong ki pat ba na kan ka distrik baro ka we. Haka ni ka jing lang Plie la don lang ru ki officer na kitnat PWD health kinong san shar shnong bar ki long kumilong pa na ki shnong ba marjan.